kajaka kabajili hoduk kata wat lada pi penhap ya umau wat uhap sa haduk shikenta tam syabu untuk hamadan joka duriau ngila lak ban poi haduk ubanai hanrei hatu pitep bangi tep khamduna shapang kajingkot jong kaduriau haduk kanu kalawan jiliu haka Mariana Trench kadan kawe kathliu kabajili hoduk kata bawat ulum Everest ru ulak ban ngam bat ulak ban ja pot duriau menta kasngi inya pai chapang kan ye kajaka kabadum tam bar kaba isringiu tam haka perthai ka Mariana Trench kadan haka Pacific Ocean kajing jiliu jongka kakot kumba khatwe 1000 meters lani khatwe kilometer ban penchaya pi lada pi boi ulum Everest hapo kani kathliu ulak ban ngam henrei ukri lum undang dan kumba 8 kilometer hapo kajing kya jongko hangni kalong aba khrau haduk kata kasriam kom lada pi pensyong ya uhati ha uwe shumpriak kati jongpi menta philak ban muddur bale kalong kabae ban lej wat banya hakani kathan hangni kajing shai kasngi kampoi shu kalong kabadum tliu man kapor hanrei ka e ka bapinlingo kadei bakadang don kajing hangni philak ban syame ki maran kumki ghost fish tane ki anglerfish ki badan kajing shai kabami nakamat jongki hi kini ki marat kimtan siap ki ba e namar kaprasyo kalong kabajur kimat jongki kilong kum kajeli panlan na kajing pan henrei kania kadai kabenta kabasosi tam ha usnam arjar khat khandai uwe nong wat banya u Victor Vascovo ula hayar haduk katabian kania kadai kathliu kabajeliu tam hatu pitep ka e ka ba ula syam hangta dei tangki marat ki ba phla ula syam ya ka plastic bag mat ki kot kandi wat hakajaka kabajeliu tam ka ba ubri umpat la ban poi kajabo jongi kala poi shwa kani ka pen i bakajing penjat ya kamariang kalahap haduk kithliu ki bajeliu tam joka perthai ka Mariana Trench kapen ken mau yangi baka perthai jongi kadang ket shibun ki mystery ki bangim par smuthu kade ka jaka kapapen i ya ka bor jong kamariang par kajing tulat jong ubriu pipat hatu pisngau baka long ka badai ban pulut pisa balit wat banya ya kani ka jaka tho ya ka jengmu jong pi haki comments par wat kala ba subscribe kubre shibun